Shubor nakaslem jong unongsan hima. Uba lektor dekhar unongwan RTI hapo kejela. Uloong balakhan artli gisnem ka sorkar kamdon kamon ban pli ya udoyong ban penyo ILP hapo kejela. Ula kedau ba anda ladai kapod election baro ki political party kinwan pai sa upat ba kinwan penbiet bat penjob ya ka party ka jongki bat kin sapli doyong bat penyo ILP. Henry kani kakut tangha kajing penbiet pat ba. Uloong balada kipat ba akiba imja lingba udoyong kisngo kya shisha ya kani kamat. Bat kaladei kapor ya kipat ba ban peni ya kajing bitar da kakam. Bat kaladei ban boycott ru ya kabay election MP. Bat kumju ru hak election MLA house nem arhajar apukra. Uba elektor ula keno ru baka sorkar kakhang ti doyong tang ya kipat ba barit barya. Ka sorkar kamdon kamon banpli ya udoyong bat kan mentoy ayu yangi banjit nongmi khmat ula benrap. Toh hagini ka por ka pemerintah di nakwa ban kren halo arteli kimat kiba ketak sisa ya ka ribet ka gacak benriu bat ya ka jela Meghalaya jengi brokwe kata kalong kawe ka bakong santam kalong ka inner line permit ILP bat hakabiadei bat ka kam dewyong ti ka benang kong hi ngasupen ken mau yaki pai ba jong ka jela ba labon sen ni lamat ya gani ga jing cha kular ha kini ki political party ki prepare te ladangi pai khmat cha ka ILP ki political party ki prepare kila andal adai ka por kila wan sengi upat ba da ka bakar pat bat kro ya ka vote ka jengi banong ba penjob yangi ailat yangi ban thau sarkar na ka banta ban penyok ya ka inner line permit Henry kata kalau kakut no tang haka jing syak penbet namar ka sarkar hi kamdon kamon ban le na banta ban penyok ya ka nika ain ka bakhlain ban yada yangi kirit pa ya po ka briun yang trap di dan impek ya ka jingkular baro hi ki political party bat kilabur apo ka manifesto ka jengki bat ladangi pek ya ka jingkular jong ka BJP ru lengba kinong ya lam jong ka inang kan mau mo ya ka jingkular jong ka BJP wenong ba penjob ya ka BJP ailat ya ka BJP tang hapo san minit la ban yo ya ka inner line permit kata kalong ka ka jing penbit lada kidon kamon ban yekren nama ka BJP kadon kabor ha ka sarkar pedeng lada kidon kamon ban yekren di balai kimla ban le balai habda yo senchar po state ti peni isu ada gikam ke ngin sa ayu ngamdon kano ka kajing temu ban keno ya kano no party leni ya no nong mi ma pai ba Henry da kajing singopia ngapen ken mau yi pai ba lakat no teligis nem ba sakat no sin gindang cha penbe kum ki pai ba dan ipek syapang udawyong maru udawyong udai ubot lom jong kayo kakot ladangi pai sakapule kadangle nangi pai sakakoi kakia ladangi pai syapang kayo kam kayo jam udawyong ulong ubakong san ba ulong ubot lom na kamta kita ki barok mar lada ka sarkar hi kala ban play udawyong ke kitu ki pai ba ki laban sengbeng ya ka kam ka jongki na ka ba play ki dukan waidong lani ki dukan ki ba pher ki laban sengbeng ya ka kam ka jongki dei menta dang ipek ka kam ka jam komdon show bun ngis ngausi baro ki pai ba khamtam ya ki isang dia hi ngis ngausi thang mar balai udawyong uba ni imja baro skata la syaban no lakat arteli gisnan ni lamat yang ni jing syak penbe khamtam hi udawyong mar bon ki nong yalam lani khamtam ya ki political party ladangi phai ya ka ladangi phai ka jingkular jong NPP UDP HSPDP bani ki party kongres ni ki party ba pher ki dak kular bat ki ong penjob yang ngin sa play ya udawyong bat kin sa
kinsa snaya kita ki mining ki baper oh ni mla ban len ba ka sarkar hi kala persang ka persang ban thaulat kumnu ban yo ban treyo do yom kile ka scientific mining but ka mining ka badon kam hadok ches pa hektar mo ban yo ban ti yo do yom bat kila airu ya ka license mo sa ki katu bat ni ki balayo ya ka license na ban tawen ti do yom te Henry handi hingas no thok shai ba udeu yong hi ka khang tang na menta jongi ki pa ki barit baria ki bom don bor ki bom la ban le te udeu yong hi u khang tang na ka menta jongi ki pa ba barit baria tang ni pe udeu yong hi man ka sngi u ya mong him la ban len ya ka ta udeu yong hi man ka sngi u ya te balai ka khang tang na menta jongi ki barit baria te kani ka long kala dei no kapor yang ikum ki pat ba bangin peni ya kata ka bor bat ka itir ka ba ngidon kum ki pat ba ti baleng ong kum ta namar ba ka syong hangi namar udeu yong leni ka ILP ka syong hangi ti ngalak banong ka syong haki sempre akti ke jongi yanu ngin jit yanu ngin pa kum unong thawain bat kum unong esai an na ka benta jongi ban yo ya kita ki an ki ban yada yang kirit pat ban like na kata ka jingrum kertep jong ki menderi lane ban penim biang yang gi pat ba ban yo biang ya kacak pok kumpangit de jutre baro kata ha ki por baladet te kan arsnem ngi lamat ya kani bon ki party ki bakular yang gi bat khamtam bi biang yang gi pat ba ban yo biang ya kacak pok kumpangit de jutre baro kata ha ki por baladet kan arsnem ngi lamat ya kani bon ki party ki bakular yang gi bat khamtam bi ngaong ya ka NPP bat ya ka sorkar smrop ka bala lam khmat ka NPP leng bau chief minister ban burom jengi konrat sangma ila kular ngaong kimdon kamon ban play do yong lada kidon kamon balik kim la ban play la khat artoli gisnem ki bala yai ti balai kim la ban play do yong marada ki snyopya chisha ho ya ki we kam ki ba ki le bha na ban ta ka zila ni hab an yaro eki ba de ka ka jing syukur jong ki yang yu pat ba ya kata ngim la on kele sakat no teli kisnem ka ba ngedang mat ya kan jing sha pen be te henry hang ni ngasu siong ba ka syong ha ka syum pre akti ki chingi ladang ni jit ya no ngin jit ta upri u baton ka ta chingi kle na ka benta ka im ka yap na benta ka zila jengi hi baro kowe dah ka bangin pa ya UMP mo siapa parlemen bannya sai bannya ksar naka benta ka jengi lane ka jing ajungmut ka bari chunga namar baro ki pat ba lane baro ki kunhun ba per na do ki sen balang lane kini ki kunhun ki ba per mo kis ngokhya si sai ya kan ni ka kam ba kam đều yong ba khang ban nhiều nếu đều yong ti ladangi sngeu khia sisa ti kasyong hangi pa ba ban pli do yong ngong na pi ba ka de kabor jungi ban pli om da sarkar de kabor jungi pa ba tingi lamat namar bon ki bot ka sarkar ka ong hangi ba penjob yang ngin pli ya do yong ngila penjob te kimdon ka mon ban pli te yanu ngin shania namar ya ka party bang ngila shania bakan pli ru kam pli mo te yanu sungin shania te ngimdon suga jing shania eno pan play do yong nama kimdon kamon te satang ba lada ngi kum ki pat ba ngim ya teli kata kalong ka jing ai jungmut ka berit ka jonga lada ngi ya teli kum ki pat ba ngin sa boycott sisndon ni akaneka by election MP ka ban sawan te bat kumju ru ya ka election assembly how ar kupra te lada ngi la ban boycott lada ngi balik ngimla ladang isngeu khia sisa ya ka im kayap ya ka chakpo ka jungi ladang isngeu khia sisa kan men toy ayu ken bangin jit ya ginong yalam bangin jit bangin shania api ginong yalam namar pimdon gamon banle na ka benta ka jungi na mata ka jingdawa ka bangi kum ki pat bang ina don kam sisa hoy ngi i ba ka jingti deu yong lang ba gini ki rat hol mo kata kalong ka ka babu jing ma sisa ka jing im jong ki priu henry balai ka sarkar kam thau dakilat gilenti ki babiang kakut no tang ha ki jingkular ka kular hi ki kular jangan lakas ngi ki kular mo henry ngaong ha ba ngi kum ki pat ba ladangi ya teli
lada paro ki pai ba apo ka cela ngin ya teli na ka benta kini kimat kini ki art tang art teli kini kimat kiwe tingin nyemnya keren rai tang art teli kini kimat ki bakta sisa ya ka cak benriu bat ya ka state ya ka jela ka jengi tak ba ngin boycott lada ngin boycott ya ka ni ka election by election MP lan ya ka election assembly tika sarkar kan saya ikan ya kata ka jing bitar jong hi pai ba ngila bitar ngim syani asu nomor ba kila syukur yang ni kimla ban kimdon kamon ban le bhai ni ki pai ba te la dangi boycott le si kan sadon ka jing singok khia na ka banta ka jungki ni sep khia la mar la dangi le da kanu kur kom da kanu lenti ngimla asu ban le mar ba balai ka bori ka song ha sarkar te ka sarkar kamdon kamon ngin le yu te la dangin boycott te kan pen kendit ben riu ya kan ga sarkar nado ka sarkar pedeng adangi boycott haka by election MP tika sarkar pedeng kan sadon kata ka jing singokhian na benta jing balai kini ki kinong Meghalaya kim tre shu ban wot tikin saktip kenya ka daw tan rai ba ngi kum gi pai ba apo ka jela ka jingi ngila sha pen be but ka jing sha kula ban play de yong ban penyo ILP la bon telikisnem kut no tang ha ke kular kut no tang ha ke benbe kala de yang ikum ke pai ba min persang ban boycott ladang ya teli tika sarkar ni kan sapai pai khmat de le se ka sarkar kan sa sing thok ke ba kabor jong pai ba don ya kabor ban le mar ngidon kabor ban jit ban pensyam suki ngidon ru kabor ba nginom jit ngidon ka hok mang ngidon karai ba nginom jit ba ngidon ru ka hok ba ngin jit yo nom nikmat kalong ba untre na kamta jongi ki pai ba ndrei ngi ngin jit nom nikmat ba kimla ban le mar kim don kamon tingin persang da kaneka lada ngakot ngawer ya ki pai ba lada pidon ka jing ya teli in boycott sisindon ya kaneka election hoi lada ngile kumta ka sarkar hi kan sa pai khmat be chmi kan sa wat ya kita ki daw ba bale nim tre ban wot tika jubab ka bang yo along ka jubab ka sarkar kan sayo jubab ba ki la penbe la bon telikisnem bat menta kala de yang i ki pai ba kin se i ya ka jing bitar jengi ninom tre sundon ban wot kata kalong ka jing ai jing mut ka jonga lada phi ki riurang ba phi ki pai ba ki ba imja lang daw de yong tingin sa persang ban le ya kani tikan salong ka le se kan ne ka jingle jingi kan sa se so kan sa ka sarkar kan sa pai khmat changi ki hidup ki rangli